Sa sisian pat nagaliang jong Good News TV. Nyai U Blei pi baro ki parngit biet ki parlok ki parjo. Ki baju sngo tenat ban pet ya kini ke program ke jongi. Nyai skam U Blei Un kerku yangi. Lang ba jong kini ke step. Ke step ke besok ke bekeman ya pi baro. Nyai ngu U Blei. Mula penyok pat hangi. Ya kini ke por ke bekentang. Ke por ke bekodor. Lang ba jong kini ke step. Menginya Shangpliang U. Kabenta ke mengakwa menginya pusan lang hakini ke step ke long. Naga gospel katkum U Loukas ke lenong ke baar poar. Ke dekat ke bahendriu powai bat ke bahendriu poar. Loukas ar poar ke lenong ke dekat ke bahendriu powai hendriu poar. Ka Ktien ki baong kumni. Teu try ulapai bat ulakmi liep hau Petrus. Badu Petrus ulakan mau kata Ka Ktien ke jong utrai kumno ba ulaong hau haba 4,000 usiar hakani ke sngi manlan yanga laisian teu Petrus ulami no syabar bat ulalenyar kthang ngakwa ke ban-ban ni ke jing slok ke jonga kan ke step tang itu gi bentai ke ba syakmat jong ke tu ke dekat kabahandriu powai Ka Ktien ki baong te utrai ulapai bat ulakmi ilie ha U Petrus ngin twai nyai ngu yemi ko pa be bamla penyo apat angi sa sisien yakni kapor ka bakentang kapor ka bakodor lengba jong kini ke step nyai ngu yemi ablei mamlaya lam ngil ba jong kini kamian hagijing tia hagijing dam ki jongi mila pelipat iki khamat ki jongi menginyo i ke jing sha jong ke sngi ka bapen pa ke jing jop thiao ke jam ye ki bor jong ke jing dom trai hakni ka por ngidan ye ka ban snap an sha skor ye Ka Ktien ke jong ba to peli ki do not pat ke mynsiem ki jongi mengin ai jaka ba Ka Ktien ke jong ba kanda yo jaka kan hapo jongi yalam ablei lo jong syakri ujang ma bedan ke bentai ke ban bat e jing shisha jong Ka Ktien ke jang ma pensum penslep mamayu do mynsiem bakot syemi ke por ke badang sa namar ke kyrteng U Khrist ngapa amen dia utrai ulapai bat ulakmi liep hau Petrus parang biit kani kalong ka jingjang ka belaja hakapor balagam no yu tribe unong penem jong U Jisu Khrist bat yo I hakni ka lenong ka baar puar anda habalagam ya U Jisu layalam yu shika yeng ka jong urang ba lengdo bahang taun yo ka bantian bisyar yo kalong kapor ka ba hakajing ka jong tribe unong penem jong U Jisu Khrist kanung ngasngo melong ban perkat bahangta anda habalagam yu marway utrai jong yu dand baro nagi senran jong U kila ino yu baro nagi senran kila pet no na U marway hi uladai ka ban syakam ban marway hi layalam yu shaduh ka yeng ka jong urang ba lengdo Tinrei ke gospel kat kum Loukas kat dekat kalnong ke baar puar kadan ban yetho yangi ya ke jingja ke basngau tenat bawat lada baro na ki senran ki jong U kila lendat no kila ino ya U penban iwei na pedeng kita ki senran ki jong U ulawan ya ke ban but ya U bat uni ulong usiman Petrus ubasa shisien ulapen shluri yeladi ban wan ban bot U Jisu shaduh kata ka pelau jong ka yeng ka jong urang ba lengdo tienrei shim la bot shu najant hagni ka kenti ula shubot U Jisu kam na chngai ngalak ban ong banadu ka khlipmat ka ba Petrus ulam mat ya ka skor ka jong malkas uei na ki shakri jong rang ba lengdo katale si ka dei ka sin ka ba khaddu ka ba Petrus unyo I yelau jong kenrat u jong U badhagni ka lenang ka ba ar ga itho yangi bahangta ka pelau jong ka yeng jong rang ba lengdo hadin kat to kat nepor ba Petrus shim yo isho yo try Jisu ka Bible ka itho yangi yakni ka jingjang ka belaja ka bela record da ki Ka Ktien ki ba snow pala
Te utrai ulapai bat ulakmi liep hau Petrus. Kadai ka wei pat kasien ka ba utrai ulakmi ya ka ban pet yauni o balong wei ni kisenraan ki jong u. Bat hagani ka kenti habau kenrat ulapai ban kami liep yau. Kajing pai ka balong personal. Kajing pai ka balong marmat. Kajing kami ka badan bat ka kubor ka ba syai bat ka ba jilio. Ang ka Bible. Kini kajing pet liep kajing utrai Jisu yau Petrus. Kalabiang pura ya kaban penlong yau Petrus. Baun sngau thu ya ki e kumbaki kidai ban long. Kalabiang pura ya kaban mau unyo i yeladi nadu khli hadu kejat ya kajing kajing u kumba ulang. Bat ka Bible kaya thu ingi. Baum syim keren si Kentien ro. Handrai ka risal lani ka bainong lani ka jingmi nakata ka jingkami liep ka bau try ulapet liep yo Petrus kalong. Petrus ulami syabar bat ulalenyar kthang e. Katkat ka bandriu puar ka ang te u Petrus ulami no syabar bat ulalenyar kthang e. Ngalakum kali ladi habang apen kre yakni ka kubor. Ka ka daw ka badan halendet ka bapenlong yau ni ubriu batang shikhlip mat ka jing kami ka jong utrai Jisu yau kalabiang yau ni ubriu baun mi syabar baun yam bat om day tang ba usyu yam handre ka Bible ka etho yangi ba udayam lenyar kthang e. Parangit beiet ka Bible ka kran bat ka etho baka daw jong ki baro kalong ba Petrus uyo i yeladi ba syam sumar kumbalong ki way pat ki parlok ki jong u uyo i ba artat hagijing yat lanti ki balay snem rengkat bat law jong u kenrat jong u haba ulayat hajan bat hasenda jong u Henry maaf yangan penengkam na Ka Ktien pareng ula take for granted ya ka relationship ka baudan bat law try. Ula syem kabu ya kata ka jing yadai ka baudan bat law jong utry. Uyat hajan jong uyat hasenda jong udan rengkat bat law jong utry. Hakipor bat ki kap baro jong ka jing yat lenti jong ka jing handre ka shudai tang ka jing dan jong ka met ang ka mynsiem. Ngets kamba day hakata ka por haba udan shabar. Ban yam lenyar kthang e. Kadai ka jing yam ka badan rengkat bat ka jing sngosi ka ba shisha. Kadai ka jing yam ka badan rengkat bat ka jing babe. Kat bau dang yang hang ta ban yam sngosi kthang e. Nga snow kumba u Petrus u kan uhut ya ka to ka jing rai ka bau nong rai shaman sim u ang ngalayat sakma nami jingai no Blei mentang awan pai. Ngawan pai yat man syuk nganai syan yang ada ka bor ka jambi atrai mentang ngawan pai ngalabaklah sisind ngan ombaklah syuk arsian parngit biet ki parlok ki parjor baro kat nusnam pilayat rengkat bat utrai u Petrus uyo i balay tali kisnam ulayat rengkat bat u. Handray syam layay ne hagajing yat lanti ka jong u. Tongin kali yaladi shimat hagani kastap. Kumno ngi layat. Aban daw Blei Un isne kaban pensngo hanga bat happy. Kajing sngo kabat sngo in bat kabat sngo tiang. Bau try Jisu ba it jonga bat jongpi. Udang pet bat udang kami liep. Yanga bat yapi. PM jan yo Blei ni PM jingai no pi syakri yo Blei na du ka do not bat ka mynsiem ka jang pi ne pi shu syakri tangdap ki parnget pi it ki sngi ki snam ki babon ki bajrong ki bau Blei ula ai ka kabu yanga bat yapi bangin penyaso yelade bangin kam yelade bangilong kinong bot ki jong u handrai hato ka jing dai ka jongi bat u hadu kani ka por ka long mo ka baskam Jisu ukmi liep shanga bat
Shafi hakan ikastap. Bat ukwa bangin kami biang sasisiam. Ya kata kecing yatai kabamangi ngidan rengkat batu. Bayo kumno re kumno. Hagjing yat lenti jong kecing Ngela nyau steng hagjing yatai bat lau jong kenrat. Ngila le steng ya kecing yatai ka jong hi batu. Ngila le steng ya ki kamram ki baula shanya hangi. Yo baki ki bangi ngile. Kila shilong ki jing le ki batang na sun ki batang na sla. Bat kim shimlong ki jing le. Ki mami na du ka donot bat ka mynsiem ka jongi. Jisu hagani ka step. Upat liep syanga bat syapi. Bat ukali yangi. Kei ka jing yaday ka bangidan bat u. Shangpliang ki parnget be iya. Bayo ngis shus ngauhun ban ong bangilong ki khun ki jong U Blei. Kat baga donot bat ka mynsiem ka jongi. Ka jingai no pat na u. Bat ki kam, bat ki jingle, ki jongi hakabari, ki long, ki bapursya. Ya kaman ka jong U Blei. Jisu pet liep syanga bat syafi kan ka step tukwa bangin yet ngin bishar. Bat ngin yo i yaladi kum bangilong, kum bau petras, u yo i yaladi hadian ka jing kami liep ka jong U Jisu. Ba shimla sumar, ruya. Parangit bihet ladang isngau tho magadan ka jing thut ha ka jing yadai ka jongi bat lau jong uken rat u jongi tongin pai shu ha ka ni ka step da ka dot note ka batrang da shisha ya ka jing kala ka batmai kumbau petras ula yam lenyar hakmat U Blei bat ulama e ka jing pentmai bor pat ka jong u yangin yahat lengba ya ka ni ka sngi rengkat bat ka ba yo i ha ka jing yo i ka ba kynja mynsiem ka jongi ya ka khmat ka ba khmi liep ka jong utrai Jisu yang abat yapi ka jing khmi ka ban iarap yangi mangin yo i yeladi kum mangilong mat bangila kan ya ka ban penthmai pat ya ka jing yadai ka jongi bat U Blei to Blei Un kurku ya kini ka jingpuson lang Ka Ktien ka jong U Blei Un kurku nakam ta ka buram ka jong Amen.